ka jinglong jingman ha ka jala Manipur kala wan hak mat du'e ha ka National Committee jong ka party ka balong ha ka skini kong ha Delhi. Ka rai jong ka tika jingalang ha po ka jingalam ukon rat sangma kumu National President ka shimru e ka rai ban kren bat ki weki jaj ban rio bakinya trelang ha ka banwan ra ya ka jingshong suk shong san ha jala Manipur kabadon ha padang ka jingshong er hadin ka jingkan at pher jaj ban rio. Ukon rat ki sangma ula ong baka party kala rai ban lekat kabala ha ka ban la bang wan ra pa ka jingshong suk ha man ki weipat ki mat baya kren ha ka jingalang ki kan thop na du ka jingpan khrei ka election MP bat ru ek election MLA. Please. Thank you. Please. Thank you. Yes, sir. Ada kung sino sino. Yes, ma'am. Please. Yes, look here. Yes, sir. Thank you.